Ka Khasi Student Union, KSU Mawkyrwat Circle ka la dawa na ki bor pynïaid district ba haba ki ai jingbit ïa kino kino ki bar jylla ban wan trei ha ka thaiñ Mawkyrwat, ki dei ban peit bniah bha, bad ym dei ban shu ai kulmar ïoh ba ngat pynban ha ki riew jakhlia, ki ban biah phongrai pynban ïa ka imlang sahlang. Kane ka jingdawa jong ka KSU ka la wan hadien ba uwei u nongbylla bar jylla ba la wan trei ha ka shnong Mawlangwir, South West Khasi Hills District, dang shen u la ïaid pawang ïa ka shnong ka thaw ha ryngkat ka jingbuaid, bad haba la bat da ki samla shnong bad la kylli pyrthew bha, u la tyrwa pynban ïa ki ïa u jingdih pynbuaid, bad ong ruh ba u kloi ban pynïoh lada ki donkam. Kane ka jingjia ka la pynbitar ïa ka KSU Mawkyrwat Circle, khamtam lei lei ba une u nongbylla bar jylla ryngkat bad katto katne ngut kiba wan ryngkat bad u kim don ïa ki kot ki sla kiba biang ban wan trei ha kane ka thaiñ. Bad nalor kata ruh la ong ba ki bor shnong jong ka Mawlangwir ruh kim don jingtip ei ei halor ka jingwan jong kitei ki nongbylla bar jylla. Briew ki wanrah nongtrei na shabar, na ka liang jong ka seng ngi da ma ham tyngeh ba ka jingwanrah jong phi ki nongtrei ba nabar kam dei eh tang na bynta ka jingbit ka jingbiang ka jong phi, hynrei kumba ngi lap ha kine ki sngi ba kine ki nongtrei kiba nabar ki sdang ban wan berbeh ïa ki samla hangne hapoh ka dong ka thaiñ jong ngi. Bad kum ka seng hi ngi ma ham tyngeh ba lada ngi dang ïai lap nangne shakhmat, ka seng kan shim ïa ka sienjam kaba tyngeh nangne shakhmat. KSU Mawkyrwat Circle ka buh ka jingmaham ïa ki briew ki wanrah nongtrei na shabar. Namar kumba long mynta ngi ïohi ha kine ki sngi ki por ka jingjyllei jong ki kam sniew hangne hapoh ka dong ka thaiñ jong ngi ka nang ïakiew na ka por sha ka por. Hynrei kaei kaba kham sngewsih shuh ka long ba ha kine ki khyndiat sngi ba na ka liang jong ki briew ki samla shnong bad ki dkhot jong ka seng ki la lap ïa uwei u bar jylla ba u khreh ban wan trei hangne hapoh ka dong ka thaiñ jong ngi na ha ka jingbymbiang, na ka jingbymbiang ïa ki kot ki sla bad ki la wanrah, la wanrah. Hynrei na ka liang jong ka seng kumba ngi ju ïakren na ka por sha ka por ba ki nongtrei, ki briew ki wanrah ïa ki nongtrei ba na shabar hangne hapoh ka dong ka thaiñ jong ngi ki dei ban pynbiang lut ïa ki kot ki sla. Hynrei kaei kaba ngi lap ha kine ki sngi ka long ba kine ki nongtrei bar jylla kim don ïa ki kot ki sla kiban wan trei hangne hapoh ka dong ka thaiñ jong ngi. Bad kum ka seng hi ngi sngew ba ngin kyntu ïa ki bor shnong ki bor thaw, ki seng samla, ki seng longkmie, ba to ngin long barabor ba peitngor ba ngin ïakhun ïa kane ka thma pyrshah u drok hangne hapoh ka dong ka thaiñ ka jong ngi da ka jingkitkhlieh. Ym dei eh ba ngi ong ba ngin ïa kdew kti ïano re ïano, hynrei kum ki nongshong shnong jong kane ka dong ka thaiñ ngi dei ban don ma ka jong ka jingkitkhlieh ba kumno ngi lah ban teh lakam ba ngin ïakhun ban rat dyngkhong ïa u drok ba la sdang kynrei. Ki jingsniew kiba ngi ïohi ha kine ki sngi ki por ka nang ïakiew na ka por sha por, ki don ki kam, ki kam ba poi shaduh ka jingshah pynïap jong ki briew. Ki don ki kam ki jingshah thombor kiba bun jait hangne hapoh ka dong ka thaiñ jong ngi. Hynrei kum ka seng hi ngi sngew ban ïai kyntu ba to ngin ïai long barabor ba peitngor ïa ka ïaid ka ïeng. Ym dei eh ba ong tang ki briew kiba nabar, hynrei ïa ki briew kiba napoh ki shnong ki thaw nangne napoh ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Namar hooid ngim lah ban len ba u drok, ka jingjyllei jong u drok hangne hapoh ka dong ka thaiñ ka jong ngi kam dei eh tang na ki briew kiba nabar, hynrei ki briew jong ngi nangne napoh ka dong ka thaiñ ruh ki dei ki nongdih, bad ha kajuh ka por ki dei ki nongdih. Bad ha kajuh ka por nga sngew ruh ban kyntu ïa ka tnat pulit ba la kumno kumno ruh ka dei ban wanrah noh ïa kata, ïa ka tnat ba dei ba peit kyrpang ïa u drok hangne hapoh ka dong ka thaiñ ka jong ngi, ka ENTF, na ka bynta ban ïakhun pyrshah ïa une u jait jingdih. Namar kumba long mynta ngi ïohi ba naduh u snem 2019, 2020 ka la don ka kynhun ENTF hangne hapoh ka district ka jong ngi, hynrei ngi khlem ïohi ba kan treikam, ba kan leh kiei kiei kaba na ka bynta ban rat dyngkhong ïa une u jingsniew nangne napoh ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Hynrei ngi sngew ban ngin ïai ban ba ka tnat pulit bad kumjuh ruh ka sorkar jylla lyngba u minister ba peit ïa ki kam pohïing ba dei ban shim khia ïa kane ka jingsdang ban kynrei jong u drok hangne hapoh ka area ne ka district ka jong ngi. Bad ngi kyrmen lyngba ka jingïashim khia lang jong ha baroh ki liang ba ngi lah ban ïakhun bad ban rat dyngkhong ïa une u jingsniew ba la sdang ban kharoi hangne hapoh ka dong ka thaiñ jong ngi. Por ïa pynpaw ruh i jingsngewsih ïa kaei kaba jia mynha ka 11 tarik Jymmang 2024. kum ban shim batai khyndiat ïa kata ka jingjia ka long kumne. Namar ki don katto katne, ki don san ngut ki bar jylla kiba la wan ïalam trei hapoh kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Te ha ka por mynmiet jong ka 11 tarik, uwei na pdeng jong ki u la shang ha ka miet ka ïong. Bad ha kata ka jingshang miet shang ïong jong u, ki don ki briew, ki nongshong shnong, ki la ïakynduh ïa uto u bar jylla, u la pan jingpruid na ki. Te ha kata ka por, ynda ki la poi kita ki jingïakren jong ki, u la tyrwa syndon ïa ki jingdih kiba ngim lah ban pdiang ha ka imlang sahlang kaba khamtam ha kum kane ka por kaba mynta kaba ki shnong ki thaw, ki seng samla shnong, ki seng longkmie, ki VDP, ki seng samla, ki seng bhalang bapher bapher, ki ïakhun pyrshah kata ka dei ïa u drugs. Te une u bar jylla ruh u tyrwa kum kita ki jingdih, kynja u drugs ïa kine ki samla jong kata ka shnong kaba ki bat ïa u. Bad u la ong ruh ba lada phi kwah ngin ïalam ïa kita ki samla shapoh kata ka jaka sah kaba un sa ai ma u. Da kaba u pyrkhat ba kine kita ki samla jong ngi, samla Khasi napoh ka dong ka thaiñ jong ngi, ki dei kiba kum ma u, kiba pyndonkam drugs, pyndonkam kynja. Te ha kaba dei bad kata ngi pynpaw ka jingsngewsih, ka jingsngewkhia. Namar ba kumba nga la kdew naduh mynne ba ka jingshisha na ka liang jong ngi ka seng bad kiwei ki seng bhalang, ki dorbar shnong, ki seng samla shnong ter ter, ngi ïakhun pyrshah ïa une u jingdih basniew. Hynrei ngi sngewsih ban ong ba kum kine ki briew kiba nabar ki wan pynban ban berbih lane ki wan ban pynheh shuh ïa ka ïew ban ïa die, ban ïa khaïi bad ban ïa dih drugs hapoh ka dong ka thaiñ jong ngi. Te kumba nga ong naduh mynne ngi pynpaw ka jingsngewkhia bad ngi kyntu ruh na ka liang jong ngi, ngi kyntu ruh ïa ki bor ba dei peit, khamtam ïa ka district administration, ïa ka tnat pulit, ba haba ki ai kano kano ka jingbit ïa uno uno u briew uba wan ïalam ïa kine, ïa kum kine ki briew hapoh ka dong ka thaiñ jong ngi, kin da peit bha ïa ki kot ki sla, kin da peit bha ïa ki jingdonkam baroh kiba kin pynbit pynbiang. Bad kumba ka long ha kine ki por kiba mynta, ki jingsniew jong bad ki jingjyllei jong ki jingdih basniew ka jur hapoh ka dong ka thaiñ jong ngi baroh hapoh ka jylla bad ka ri baroh kawei. Te kumta, ka la imat ka la dei ruh ka por ïa ka district administration, ïa ka tnat pulit ba shuwa ba kin ai kano kano ka jingbit, kin da pynshisha, kin da ai kita ki jingpynshisha kaba thikna ïa kita ki briew kiba wan hapoh ka dong ka thaiñ jong ngi, khnang ba kan ym ktah bad ïong lane kan ym buh jingeh ïa ki khun ki kti, ïa ki para ki hynmen jong ngi, baroh kan ym buh jingeh ïa ka pateng kaban sa wan.